Ban pyllait na ka jingjaboh ka mariang ki nongdie madan hapoh ka shatri jong ka Meghalaya and Greater Shillong Progressive Hawkers and Street Vendors Association, mynta ka sngi ka 26 tarik Jymmang 2022 ki la kyntu ïa ki paidbah ban pyndonkam da ki pla ha ka dor 15 tyngka kawei, khnang ban pynduna ïa ka jingpyndonkam palat ïa ki plastik kiba ktah ïa ka koit ka khiah naduh ki mrad, ki doh um bad kiwei kiwei. Shuh shuh ka seng ruh ka la kyntu ïa ki paidbah baroh ba ki lah ban ai sngewbha da ki jaiñ sem jong ki lane da kino kino ki jaiñ khnang ba kin lah ban suh pla, khnang ba ki paidbah kin lah ban pyndonkam ïa ki ha ki jingsiew barit. Kam dei kaba suk ban ong ban ban shisien ban ïa ka plastic hi, hynrei ngi la ïa shong, ngi la ïa pyrkhat bad ngi ïa pyrshang. Ngi ong to, ngin ïa pyrshang ban ngin ïa leh tyngeh halor kane ka plastic bad ngin ïa pyrshang noh ban pyndonkam da ki pla, da kine ki pla jaiñ. Hooid, kam dei kaba suk ïa kiwei kiwei ki jait jingdie kum ïa ka doh, kum ïa ka dohkha. Hynrei wat ïa kito ruh ngi dang ïa pyrkhat hi, ngi dang ïa tai hi, ngi dang ïa kren hi ba to ngin ïa sdang ba ngin ïa buh da iwei i kynja khung steel lane i container aïu aïu, lada kin wan thied ha ka sien ba nyngkong te ngin batai beit ba peit na ka liang jong ngi te ki nongdie jingdie ngin ym ai plastic shuh, phi sngewbha thied ïa ba shong dor tang katta katta. Next time phin da wan thied phin wan rah biang da i juh khnang ba kan ym waste. Lada ngim sdang mynta, lada ngi shu ap tang un da wan da u danda na sha central government mynta ki la ong ba naduh 1 tarik July khang. Te kam don jingmut. Hap mih hi na ngi hi, bad ngi hap thaw ki lad ki lynti.